Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. President Jongka Khasi Students Union North Khasi Hills District Usamla Ferdinand Karkamni rengkat lang bat kidkhot Jongka Seng haga khat pratarik ubna jelleu arajar arpuwei kila lait ban ai da wai tika yalade naga benta ban yada naga jingebet ya ka jingpang khlam COVID-19 kane ka jing lait ai da wai tika jong kidkhot kane ka seng kalong ru kum ka jingpen slor ye ki paitba bakim dei ban artatin lane shepting ban yo ye kane ka dawai tika baka sarkar kala penslor ye ki paitba khnang ban lait na ka jingebet yo khnyang jingpang COVID-19 Hagani ka sngi ki don hado shiphongut ki khot jong ka seng ki bala yo ya kani ka dawai tika haga sen ka baningkong ha vaccination center ka badan ha Indo Stadium Nongpo long sibenta ban ai nek vaksin ka bala sedang mentala har banai ai ni kong e hot ka jing wan tugi ni kong balong ba ngin ai dia ke vaksin bagi lat na nek klam hat kum ka jing tip ka jing wat jing tip ka jungi bat ka bedong kape hani ka por kolom ba kene ka klam kelas sedang ya kene ka second wave ke pat ngin long ki ba pen kre na mata kene ka third wave dengan so ba kum nanga bat nangi borok ki wedon lang ki hot ila do kam ban ngin wan chakmat ban vaksin mar bat haju ko por ngaso ba kum kita ki no yelam ki batrai mon sobha ane hapo jela bat hapo khamtam ko district abang ilik na wi snong ngi sutu sai ba kadang kecike yang ngi ladang ngi patai vaksin wal gila melong kita ki nongra ya ne yang Jepang ne disease lane ne ka klam te kabro kam ngi ladang ilik pat panirap ngila long long kluj sim ya lade ba ngi namdon gene di Jepang bat haju upor ngaso ban kuntulang ya kiwe kiba kinwan lang skmat ban vaksin nomor mamong ba bori no hari ka jingtu junga kalong ba hadin ngaru ngadon ka jing arteten hari ngawat jingtep hadin kene artio ngaso thu sai ba kane ka jing ai vaksin kanlong ka banirap ha yangi hangne po ka jela jingi bat jela ka bripai bat kamtam la dang pek nuksa ya kai ba long menta ke kuwei pat kiri kamtam ki develop countries shapo Europe Hai ba kim dan kam shu bandeng bas nama kiladap ban vaksin yelade bat kene kalong ke nuk sam hatam la dangi pej bat la dangi pej ru hapo ka ri ka jungi bat ka jela ka jungi yo i ba sedang ye new vaksin la sedang shu ada kini doktor bat nurse ki bari ki batep ha spang ka medical te kamut ba la da kini ki bangidon ru kum ki para ki parlok ki bari ki nurse ki doktor ki kloi banwan sakmat banlong kita ki banongkong ban ai vaksin kamdon jing artin syu yang ipat bangin butlang ya kaduksa juki bangin vaksin ni ledi terus kawai nang liang jonga ngaso ban pau sya borok ki noksnong jong atlan bi boy hot sibun ki don ki jing pen stu bakala lane pen atatin ya bi andre next kamba kalong simet apa ka jingwat cip ko juki bat ka jinglum cip ko juki kalau ne vaksin bat kanlong ke kepada kam lada nga ilade sibat nga kentu haying manai vaksin bat laying jonga kilai baro nga soba ngaru ilade nga don kam manai vaksin kata di gawai kabang ngaso tuksay bangale kanuno kam sya bangan pilih pai ba ngade manai vaksin sulade bat hadin bang lai vaksin ngaso ngadon takahok takajing namata ki baro ki paradok parasnam jongi makin wan skmat ban siap ngene vaksin bolong dawai buat kia yang dekat kelam buat menginla ban yatur semat boleh pun persak